A very good afternoon to one and all. Welcome to today's program, that is a live discussion on the recent declaration from the Vatican, Fiducia Supplicans, which is, this live discussion is being organized by the Department of Value Education in collaboration, Department of Value Education of Saint Anthony's College. And we are very thankful to Don Bosco Media Network for giving us a platform through which we can organize this live discussion. We're very happy to have with us two very esteemed guests, that is Reverend Father Jose Chungapura, SDB PhD, who is the President of Sacred Heart Theological College. We also have with us Reverend Father Jose Varickasseril, SDB PhD, who is a professor of Sacred Heart Theological College. Khublei shibun ïa phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka live discussion kaba ïadei bad kane ka jingpynbna na u Kpa Bakhuid kaba ki khot ka Fiducia Supplicans. Bad ngi don hangne ban ïakren halor kane. Te ngi don hangne i Father Jose Chungapura, iba dei President jong ka Sacred Heart Theological College, bad i Reverend Father Jose Varickasseril, iba dei iwei na ki nonghikai jong kane ka skul bah ka Sacred Heart Theological College. So, Father, both of you, welcome to this live discussion. Father, at the very outset, I would like to, like, if you can just tell something about the document. What is the meaning of this Fiducia Supplicans, Father? What exactly does it mean? Ka mut aïu kane ka jingpynbna na ka liang ka Vatican kaba ngi khot ka Fiducia Supplicans? It is Latin phrase, Fiducia Supplicans. What it means is really supplicating trust. What does that mean? A supplication or an appeal that is born of trust. When there is trust, we are able to ask for different things, no? So this is, I ask you this because I trust in you. I trust that I will get help or I will get understanding. So that would really be the meaning of this. Okay. Haba ka Vatican ka pynmih kano kano ka shithi lane kano kano ka jingpynbna, ma ki kithuh barabor ha ka ktien Latin. Hadien habud ngi ïohi ha ka ktien bapher bapher. Te mynta kane ka document de kaba Fiducia Supplicans, ka mut ngi kyrpad rit. Ngi kyrpad rit da ka jingsngewrit bad ka jingkupor da ka jingshaniah jong U Blei ban pdiang ïa kaba ma ngi ngi kwah na U Blei hi. Kane ka long ka jingmut jong kato ka title jong kane ka jingpynbna. Khublei shibun, Father. Thank you. Khublei shibun baroh arngut na ka bynta kato ka jingbatai ha ka ktien phareng bad ka ktien Khasi shaphang kane ka jingmut jong kane ka Fiducia Supplicans. Te Father, ha kine ki sngi ngi i ha ki social media mo, bun ki lehse kiba ïakren haba ïadei bad kane ka jingpynbna na ka liang ka Vatican. Te ngi i don bun ki briew kiba don ki jingkulmar, ki jingbym sngewthuh haba ïadei bad kane. Te phi don ei ei ban ong halor kane, kaei kata ka issue lane kaei kata ka mat mo kaba lehse kaba ïakren ha kane ka jingpynbna kaba lehse ka la, ngi lah ban ong ka la wanrah ka jingbym sngewthuh lehse ruh na ka jingkulmar ha ka liang kiba bun ki balang. Kawei kaba ngi hap kynmaw ka long kane. Haba ka Vatican ka thoh kano kano ka shithi lane u Kpa Bakhuid u phah kano kano ka shithi, kane ka dei na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Ka mut ngi don ki dkhot jong ka balang ha ka pyrthei baroh kawei, bad u Kpa Bakhuid u thoh ïa kane ka shithi na ka bynta baroh. Ha kajuh ka por ngi hap kynmaw ba ki don teng teng ki problem kiba ngim don hangne ha Shillong jong ngi. Hynrei ka lah ban long ba kito ki problem ki don ha kawei pat ka ri kum Germany lane Italy, Spain, France lane ha kiwei pat ki ri. Te mynta kawei ka problem kaba ngi don ha kane ka por, ha kane ka juk kaba mynta ka long ka jingïashong kum shi kurim. Hynrei shynrang bad para shynrang. Lane kynthei bad para kynthei. Kumba phi ïohi hangtai kato ka dur ruh, phi ïohi kumno kito ki arngut ki kynthei ki dang ïaid, kito ki arngut ki shynrang ki dang ïaid. Bad ki don kiba kwah ban tip kaei kaba ka balang ka kwah ban ong halor kane. Dei na kane ka daw ba ngi la ïoh kane ka shithi. Okay. Father, can you just elaborate on, in English, Father, what exactly is the issue or why so much confusion about this document, Father? The issue is that human beings have got different types of problems in their personal lives, in their life in society, and these problems come up for an answer. One of the problems that has been coming up for a long time now is the problem of a same-sex union. man and man, woman and woman. People saying that I have only this orientation. For example, a man says, "I have no desire for a woman. I have only a desire towards a man." Or a woman says that, "I have only this desire and the relationship is very fulfilling for us." Now, what does the church say about this? Is it acceptable? So this is the real issue. Now, why it has become a problem is that as soon as this document came out, this Fiducia Supplicans, it seemed to say as if the church is kind of approving the same-sex union, right? And a lot of publicity, unrelenting publicity with regard to this. "Oh, the church has approved this, and so now we can get blessing." This has been going on. That is why there is need of clarification. In fact, the document is very, very clear. There are no doubts there. In the document, things are explained very clearly. But, you know, interpretations are left to people, and people very often interpret according to what they want rather than what should be or what the church teaches, and that's the real issue. Okay, thank you, Father. Okay. Te kumba phi tip hi, kawei na ki mat kaba, mo, kane ka jingpynbna ka kren ka dei shaphang kane ka jingshongkha hapdeng u shynrang, para shynrang, bad ka kynthei, bad para kynthei. Te namar kata ka daw ka don lehse ka jingkulmar, mo, haba ïadei bad kane ka jingïadei. Te dei ha kane ka bynta, na kata ka daw kum ka balang ka sngewdonkam ban pynmih ïa kane ka document haba ka wanrah ka jingpynshai. Te hynrei ngi i kumba i Father Jules la ong mynta, lehse ka don ka jingsngewthuh bakla halor kane, na kata ka daw, mo, ngi la pynlong khnang ruh ïa kane ka live discussion mynta ka sngi ban wanrah sha phi ka jingpynshai haba ïadei bad kane ka mat ka jingshongkha, mo, hapdeng u shynrang para shynrang bad kynthei para kynthei. It is because of this confusion that is there with regard to the relationship, the same-sex relationship or same-sex union. That is why we have organized this live discussion. So moving ahead, Father, I would like to ask you also, because the main issue here is about, you know, same-sex relationship or same-sex union. So what is the church saying, Father, with regard to the blessings of the same-sex union and the sacrament of marriage? Well, the teaching is very, very clear, and the teaching is there. For example, I have brought the Catechism of the Catholic Church. No, things are very clear about what is meant by a marriage. You can have a friendship between a man and a man, or a woman or a woman and a woman. Those are all that all of us have friends like that. Yes, yes. But this is something very different, claiming that a man and woman can enter into a marital relationship. Well, that's the problem. That is the issue. With regard to that, what does the church teach? Even in the document itself that we are referring to, Fiducia Supplicans number 4, it is said there should be no confusion about what constitutes marriage. Marriage, yes. The exclusive, stable, and indissoluble union between a man and a woman, naturally open to the procreation of children. And so whatever contradicts this is not acceptable. It is said very clearly there. In spite of that, it has been said that now the church is accepting same-sex union. Now let's take a look at what is being said by, for example, the Catechism of the Catholic Church, which is available to everybody. Everyone, it is there. It is number 2335. Each of the two sexes is an image of the power and tenderness of God, with equal dignity, though in a different way. So, one can be a man or a woman, there is no difference in dignity between one or the other as far as that is concerned. But the union of man and woman in marriage is a way of imitating in the flesh the Creator's generosity and fecundity. Therefore, a man leaves his father and his mother and cleaves to his wife, and they become one flesh. All human generations proceed from this union. So it is once again the union of man and woman that is spoken of as marriage, be it in the Word of God. Father Jose, you would be able to tell us better with regard to Scripture. What does Scripture say with regard to this, what the Creator expected? Please. Okay. Ka huri huri ka don ha kane ka por kaba mynta. Nyngkong eh namar ba ki briew kim shym la pule naduh ba sdang haduh ba kut kane ka document. Kane number one. Kaba ar pat de ki briew ki sngewtynnat ban shu pule shi line lane ar line kiba paw ha ka social media. Kaba lai pat ngi hap kynmaw ruh ba ki don ki briew kiba sngewtynnat ban shu batai stad. Kane ka long mo ka jinglong briew mo jong ngi. I batai stad. Wat lada u kpa bakhuid u ong ha kawei ka rukom, ki don kiwei pat kiba batai da kawei pat ka rukom. Ka saiñdur jong U Blei ka long kaba shai kdar. Kumba ngi ïoh pule ha ka ktien jong U Blei. Naduh ka kitab kaba nyngkong jong ka Baibl, ka lynnong kaba nyngkong bad ka lynnong kaba ar, ka jinghikai jong U Blei, ka saiñdur jong U Blei ka long kaba shai kdar. U Blei u la thaw ïa u briew bad ïa ka briew. Ba dei kine ki arngut kiba dei ban tei ïa ka longïing longsem. U Blei u la ong to nang roi, to pyndap ïa ka pyrthei. Ka mut kum u kurim, kum ka kurim, ki dei ban pynurlong kane ka saiñdur jong U Blei. Khlem da ong ka long kaba shai kdar, ba lada u shynrang u shong bad u shynrang, kim ïoh ki khun. Lada ka kynthei ka shong bad ka kynthei, kim ïoh ki khun. Te ka mut ki ïaid pyrshah ka saiñdur jong U Blei. Ha ka jutang bathymmai ruh, ma ngi ngi don ki jinghikai kum ka nuksa jong u Apostol Paulus bakhuid ha ka shithi ka jong u sha ki Khristan jong ka Ephesus ha kaba u ong, ïa kaba ngi ïoh pule ha ka kitab Genesis. Te ngim lah ban ïaid pyrshah ka saiñdur jong U Blei, ka jinghikai kaba ma ngi ngi shem ha ka Catechism of the Catholic Church, lane ha ki aiñ ki kanun jong ka balang. Te para bangeit bad paidbah baroh, nga tharai phi la shai khyndiat ha kaba ïadei bad kane. Ba kane ka jingpynbna na ka Vatican kam mut ba kumba ki pyni ïa ki social media ba ka balang ka la pdiang ïa kata ka shongkha, pdiang shynrang para shynrang lane kynthei para kynthei. Kumba i Father Jose la batai mynne, lehse ka daw kaba kongsan ka dei ba don kiba pule tang khyndiat lane ki peit mo ha ki social media. Ïa kaei kaba ki social media ki pynpaw, ta ka daw ka wan ka jingkulmar ha ka jingsngewthuh ka jong ki. Te kumba ki baroh arngut ki phadar ki la batai ba kaei kaba ka balang ka ïeng hi ka dei ba ka jingshongkha, ka shongkha ka shongman hi ka dei hapdeng u shynrang bad ka kynthei, kam dei hapdeng u shynrang bad shynrang lane kynthei bad ka kynthei. Bad lada phi pule ïa kane ka document ruh, ka paragraph kaba 5, ka kren ba ka balang kam don wat ka bor mo ban kyrkhu ïa ka jingïadei kaba dei pyrshah ïa kane. Te ngi ai khublei ki phadar baroh arngut kiba la mo batai ngi haba ïadei bad kane, ba kaei kata ka nongrim kaba ka balang ka ïeng ha kaba ïadei bad ka shongkha ka shongman. Te, Edward, can I add one? Yeah, Father. All teaching of the church, moral teaching, canonical teaching, everything is based on Holy Scripture. So there will be no magisterial teaching or teaching of the church, no doctrine that goes against what is said in the Word of God. In fact, everything is based on the Word of God. So much so we say that all of theology is based on scripture and tradition. Tradition is born of the Word of God. It is interpreting the Word of God for particular situations and contexts and experiences of people, in the light of, of course, the guidance of the Holy Spirit. And that is how the church gives us some teaching. So let's always remember, that's why even in this document it falls back on scripture and tradition in order to tell us this is what the church has consistently and constantly taught. Yes. Okay. Thank you, Father. Kumba i Father mynta i la ong ba ka balang hi kam don bor ban hikai kaei kaei kaba lehse kaba long pyrshah ïa ka jingthoh bakhuid bad kata ka jinghikai ka na ka jingïoh pateng mo. Bad ka jinghikai na kita ka jingïoh pateng jong ka balang hi ka dei kaba la pynshong nongrim ha ka jingthoh bakhuid. Na kata daw ka balang hi kan ym lah ban hikai lane ban ong ïa kaei kaei kaba long pyrshah mo ïa ka jingthoh bakhuid bad ka jinghikai na ka jinghiar pateng jong ka balang. Te, Father, shuwa ba nga kwah ban kylli sa kane kawei ka jingkylli. Lehse kaei ka daw kaba la pynlong ïa u Kpa Bakhuid mo ban pynmih ïa kane ka declaration lane ïa kane ka document? What is the reason, Father, that, no, the Holy Father felt a need to bring out this document? What is the background or what is the reason behind this? See, the language used to impart any doctrine is always language. It has its limitations. And so there is always possibility of understanding and not understanding, or understanding clearly or not understanding so very clearly. Especially with regard to matters like this, there can be a lot of ambiguity that can lead to misinterpretation. And that is why the church felt that even though she had brought out earlier, you remember there was a responsum given in 2021 by the church officially with regard to some similar questions. In spite of that, and after that, again, there were some questions raised by some cardinals to the Holy Father and to the church, and to that also replies were given. Still, the church felt that, the Pope felt that it is important to clarify this matter further. Right. And so, one reason that is mentioned here also in the document is this. I think it's very good to remember this. That is in the beginning of the document itself. We are trying to draw together, bring together doctrinal aspects with the pastoral one in a coherent manner. Now, that's a very nice expression. Doctrine can be very dry, yes, no? But pastoral aspects means how do you apply this doctrine to different situations of human beings which are very real, no? So we need to be considerate, we need to be empathetic, we need to be compassionate. All these things must come into this, and that is what is brought out in this document. We felt that there is need of further clarification, further understanding. Maybe sometimes we are taking on a very stern and a very strict approach, which we call conservative sometimes, so that there is no possibility of maybe a pastoral approach that is more compassionate, that is generous, that is kind, that is according to the word of God. That is what the Holy Father is saying. But of course, the Holy Father would never propose something that goes against the word of God or the continuous teaching of the church. And that is the misunderstanding that apparently, oh, how can the Holy Father teach this kind of things now, which seems to be going against what has been taught. That's the problem. Yes. Te, para bangeit, kumba phi tip hi, i Father i la ong ba kaba kongsan ka daw kaba la pynmih ïa kane ka jingpynbna ka dei namar ha ki por kaba mynshuwa la don bun ki, lehse ki paidbah lane ki cardinals kiba la buh kum kine ki jingkylli ïa u Kpa Bakhuid. Mo, kawei na ki case ka dei u snem 2021. Te na kata ka daw u Kpa Bakhuid bad long u shem ba ka, u sngew ba ka don ka jingdonkam, lehse ban nang pynshai ha ka rukom kaba shai kdar haba ïadei bad kane ka mat, mo, kata ka jingshongkha shynrang para shynrang, kynthei para kynthei. Te Father, phi dang don issue lehse ban ong halor kane? Ha ka gospel jong u Ïoannis ngi kynmaw kumno u Jisu u la ong ha u Petrus, to bsa ïa ki langbrot, to sharai ïa ki langbrot. Te ka mut u Jisu u la pynkynti ïa kane ka deity ha u Petrus ban long u nonghikai, ban long u nongsharai. Te ka balang man la ka por lyngba u Kpa Bakhuid jong ngi, lane lyngba ki bishop ki jong ngi, ka ai ïa ngi ïa ka jinghikai. Ka balang ka long ruh ha kajuh ka por ka kmie. Te kumba kawei ka long kmie, ka batai shi batai, ka ban shi ban. Man la ka por kajuh ka jinghikai ïa ki khun. Lehse halor discipline, lehse halor ka kamram ban leh baroh kiei kiei da ka burom ka akor. Lehse halor ka deity jong kiba dang rit, ban rakhe khuid baroh kiei kiei, lane ban leit sha skul ha ka por ba biang. Kumba ki kmie ki kpa ki ong man la ka por, ka balang ruh ka hikai ïa ngi man la ka por. Ngi hap kynmaw, kiei kiei kiba ngi la hikai 2 snem shuwa lane 20 snem shuwa, ngin ym ïoh ban kynmaw barabor. Te ka balang ka kdew kata ka mynsiem kum nonghikai, kum nongsharai bad kum ka kmie. Khublei shibun Father. Te kumba phi ïohsngew ba ka daw ba kongsan ba la pynmih ïa kane ka jingpynbna ka dei namar ka balang kumba i Father i ong, kum nonghikai, nongsharai bad kum ka kmie, ka hap ban hikai. Bad phi tip hi, lehse don bun ki mat kiba mynshuwa kim i donkam, hynrei mynta ki la i donkam. Dei na kata ka daw ka balang hi salonsar, mo, ha ka jingïalam jong u Kpa Bakhuid, ka i donkam ban wanrah ïa kane ka jingpynbna, da kane ka jingpynbna, khnang ba yn wanrah kata ka jingshai, ban ym don ka jingkulmar haba ïadei bad kane ka phang. Te, Father, haba ïadei bad kane ngi i ba kane ka document, lane kane ka jingpynbna ka kren shaphang kata ka jingkyrkhu, mo, ka jingkyrkhu lane kata ka blessing kaba ngi ong. Te phi lah ban batai hangne namar ha kane ka document ngi i ka don kata ka jingïapher hapdeng kata ka jingkyrkhu kaba ngi ong ka ritual blessing bad ka simple blessing, mo. Te Father, phi lah, lehse ban pynshai shuh shuh halor kane. Mynne mynstep uwei u samla u la wan ban ïakynduh ïa nga. U ong, Father, nga donkam ka blessing jong phi. Nga donkam ba phin kyrkhu ïa nga. Te nga la kylli balei, u ong nga leit ban ïoh training kum MLP. Te nga la duwai kyrpang na ka bynta jong u. Man kata ïoh don kiba wanrah ïa ki kali ki jong ki. Ki ong Father sngewbha ban kyrkhu ïa ka kali ka jong ngi. Ngi lah ban pynbun ïa ki nuksa. Ha ka sngi kha ki don ki kmie ki kpa kiba kwah ban ïoh jingkyrkhu na ka bynta ki khyllung. Ki don kiba kwah ban ïoh jingkyrkhu haba ki leit ban leh exam. Ki don ruh ki khynnah kiba leh matric ba ki wanrah ïa u kulom lane kiei kiei, admit card kine baroh ki wanrah. Ha ngi ki lyngdoh ba ki ong sngewbha ban kyrkhu. Ka mut aïu ban kyrkhu kata ka por? Ka mut ngi duwai na ka bynta jong ki, khnang ba kiei kiei kiba ki angnud, U Blei hi un pynurlong. Ïa kane ka jingkyrkhu ngi dei ban pynïapher na ka jingkyrkhu kaba ngi ïoh ha ka por ka jingleh niam kum ka nuksa jong kawei ka Mass bakhuid haba don ka jingïathoh. Ngim lah ban pynïanujor ïa kine ki artylli kiei kiei. Ha ka jingleh niam, haba don ki sakramen bapher bapher, ngi ai ka jingkyrkhu ka mut arngut ki briew, u shynrang, ka kynthei, ki ïa wan ban klei ïa ka juban lad ka jong ki, ban nim baroh shi lynter ka jingim ka jong ki kum shi tnga. Bad ngi kyrkhu ïa ki ka mut ka long ka sakrament, bad kata ka jingkyrkhu ka pher bakla bak na kawei pat ka jingkyrkhu haba nga kyrkhu lehse ïa ka nongrim, ïa u paia, lane nga kyrkhu ïa ka rep ka riang kumta ter ter. Kane ki para bangeit ki dei ban sngewthuh shai kdar ba ngim lah ban ong ba baroh ki jingkyrkhu ki long kijuh. Kijuh. Father, can you just elaborate more on this? What is the difference between, you know, a ritual blessing and the simple blessing that this document talks about? Yeah, it's important to remember that marriage, for example, there is a rite of marriage. And so, when, according to the official rite that has been given, there are norms, there are conditions, there are moral conditions, there are canonical conditions, all of which are fulfilled, then only such a blessing is given, right? A ritual blessing, as we call it. In the same way, the rite of ordination, for me to become a priest, it is not easy. It was not easy. There are so many years of preparation, the study, every one of us, and the theological, moral, spiritual, human preparation of each one of us to come to this. All those conditions need to be fulfilled before I can be ordained a priest. In the same way, before a couple, a man and a woman come for marriage, even if it is a man and a woman, there are very strict conditions which are set. Is this man already married before? Is his wife still alive? There are many, many questions which are asked and that study is made. Then only, once everything is clean and clear according to the norms of the church, the ritual blessing, that is a sacramental blessing of a marriage, takes place, you know. But it is not the same, it is not the same to give a simple blessing like Father Jose was just now saying, that somebody came in the morning asking for a blessing because he's going to join the police force, and so he wanted a blessing, and he gave it, because there are no conditions there, because the person is just asking for, what is a blessing? Blessing is, we are just asking for God to send His grace, His love, His goodness, His power to these people in whatever situation they are, so that they will be able to receive that grace in whatever way they need it most. That is the purpose of that. We can give to any person anywhere, and they are ordinary blessings when we talk about. But ritual blessings are different. So, for example, the rite of baptism. There is a rite there, and all those conditions must be fulfilled. And now, more important than that, there is, with regard to this rite, it is said, for a ritual blessing, if the blessing is invited on certain human relationships by a liturgical rite, it is necessary that is what is blessed corresponds with God's design written in creation and formally revealed by Christ the Lord. Now, for example, a union between a man and a man or a woman and a woman, we already said in scripture as well as in tradition, this is not something that is acceptable. Yes. Right? It may be happening, but the church has never approved this and can never approve this because it goes against what is taught in scripture itself. So since those conditions are not fulfilled, a ritual blessing, ritual blessing means through a rite of marriage to bless these persons. It is not possible. It is not allowed. We do not have that authority. No priest, no bishop, nobody has got that authority to bless, because this goes against the consistent teaching of scripture and tradition. That's the reason why. But can I bless a couple like this, that couple means a man and a man. We call couple because two people have come together in that sense couple, not in the sense of a man and a woman couple, which is the normal term that is being. Can we just give a blessing? Surely. May God help these persons, God bless these persons, God give them the light that they need, the strength that they need, the understanding that they need in order to live their life and to obey you, to understand your will and your purposes, to obey the directives of the church and other. That is the purpose of that blessing. How grace goes to these people and how it works in their life, that is God's work, that is not our work. I am only an instrument in which I simply say, God bless these people. Whatever it be that they are having as a longing in their life, if it is according to your mind and your will, so bless them, grant them. That is the purpose of that bless. So that I can surely give to people, which is a simple blessing, which is not a ritual blessing. And that must always be kept in mind. Right. Thank you, Father. Te kumba phi ïohsngew mynta ba ka don ka jingïapher mo, ha kata ka jingkyrkhu kaba ngi ong. Hooid ka kham eh khyndiat lehse ban translate ha ka ktien Khasi, kata ka simple blessing. Bad kane ka jingkyrkhu kaba ngi ïoh pdiang, haba ngi pdiang katkum ka liturgy. Mo? Te hangne Father i la batai ïa ngi ba haba ïadei bad kane ka jingkyrkhu kaba ngi ïoh pdiang, mo, kumba sakramen ka jingïathoh shongkurim, ki don ki kyndon kiba ngi hap ban pynpura ïa kita ki kyndon. Bad haba ngi pynpura ïa kita ki kyndon, ngi sa ïoh pdiang ïa kita ki jingkyrkhu. Kum ha ka sakramen jingïathoh shongkurim, i Father i la ai nuksa ba lada ki wan ki hap ban don kita ki kyndon, mo. Hato une u briew lane kane ka briew ki la ïathoh ne mynshuwa, mo. Te ki don ki kyndon ki hap ban pynpura ïa kita, ki hap ban pyndep ïa ki. Lada kim pyndep ïa kita, mut kim lah ban pdiang ïa kata ka jingkyrkhu, mo, lyngba ka sakramen. Te ka jingïapher, kumba nga sngewthuh, kumba i Father i la batai ka dei, ka jingïapher hapdeng kata ka sakramen, ka jingkyrkhu, mo, kaba ngi ïoh pdiang, kaba ngi ong liturgical blessing ka dei, ki don ki kyndon kiba ngi hap ban pyndep, ba haba ngi pyndep ïa kita ngi ïoh pdiang. Hynrei kane ka simple blessing lane ka jingkyrkhu kumba i Father Jose mynne i la ong, haba don mano mano ba phah ban wan, ba wan ban kyrkhu ïa ka kali, lane ban leit thoh exam. Kine ki dei kita ki simple blessing, bad haba ki briew kiba kum kine lehse kiba don kata ka jinglong, mo, ba kiba ïashong kha shynrang para shynrang, kynthei para kynthei, haba ki wan, i Father i ong ba ngim lah ban ong ba em ngan ym kyrkhu ïa phi. Namar i ong, haba ngi kyrkhu ïa ki, ngi ngeit skhem ba ka jingaiei jong U Blei kan dap ha ki, mo, kan shlei ha ki, bad ka jingaiei jong U Blei kan ïarap ïa ki pat ba ka jingim ka jong ki kan kylla, bad kin leh ïa kaei kaba pynsngewbha ïa U Blei, ym ïa kaei kaba pyrshah, mo, ïa kaei kaba U Blei u kwah ha ka jingim ka jong ki. So thank you, Father, for this clarification. And moving ahead, Father, suppose now, if a homosexual couple comes to you, you know, asking for a blessing, no? So, or let's say having a particular attire or a wedding attire, no, coming and asking for the blessing, what will you do? Because sometimes that confusion can be, if Father blesses them, it would amount to, let us say, legalizing it or giving approval, you know, for that relationship. So what would you do, Father? What I would do is, I would speak to these persons. I would say, "What is it that you want? No? Are you asking me to give you a blessing so that your union, man and man or woman and woman, is approved as a legal, morally licit relationship in the church, accepted and honored by the church as well as by God?" I will say, "Sorry, I will not be able to do that. I don't have the authority. I feel for you, I feel compassion for you, but I can only do what I am allowed to do as a priest, and that is, I can, for example, celebrate the sacraments. I can also celebrate the sacrament of marriage, but there is a rite. Before this rite, there are conditions, as I said, there are legal and moral conditions. If all those conditions are fulfilled, okay, but this, your relationship is not fulfilling those conditions, so I cannot give you that approval of your, what, same-sex union. I do not have the authority. Yes. I feel with you, I feel sorry for you, I will pray for you, but I cannot do this because I do not have the authority. Not even a bishop has got the authority. No, so that is what I would tell them. But instead, if they are telling me that, "Father, we are not coming for any approval of that sort. We also, we are struggling with our own understanding of this relationship, and we want to be different, but somehow we are not able to find the light or the strength or whatever is needed in order to follow what the church is saying. So we are asking for God's grace. Sure, I will give them a blessing to say that may God bless you, may God be with you, may God be close to you, may God give you that light and that grace that you need to understand all this. That surely I will do. I will not say, "What you people, what kind of a life you are leading, you get lost, I have nothing to do with you." I will definitely not do that. And if they are coming already in wedding attire, it means they are expecting that to be approved as a legal union. And so I would be very prudent in saying that before I give a blessing, let me ask you, why have you come in this particular way? And, well, it is their right to come whatever way that they want. I cannot chase them out, but I will try to explain to them, "Look here, my dear brother, my dear sister, whoever it is, no, that please, I am only allowed to do this much." No? Yes. So this in no way, Father, would mean that when you are imparting that blessing, it is in no way approving that relationship. Of course not, because I cannot. Even though I would like to be as compassionate towards you as possible, I cannot be more compassionate than God, who revealed His will in the Word of God and in His Son Jesus Christ, and through the church that has been given to us. No, so I cannot put myself above that and say that, "Yeah, yeah, don't worry, you carry on." I can't do this. I wish things were different for you, but things are like this. Also, another thing to remember, Albert, is this, that any organization has its rules and regulations. And the church has stood all these years, all these centuries, millenniums, only because we have got very clear doctrine and very clear norms and rules and regulations. No? One who does not want to be a part of this is free not to be a part of this. But I cannot stay within the church and say I will do what I want and not what the church teaches or what the scripture teaches. That, none of us has got that kind of an authority. Even if I've been a priest now for 42 years, and I've been a teacher of theology from 88 onwards, I'm teaching theology, but I do not have that authority. I have only the authority to teach what the church teaches, what the Word of God teaches. That's the only authority I have. More than that, I need to ask, I need to appeal, I need to bring up problems to the proper authorities, and they will consider it, and then up to that. But this is the latest document which has come, which has not approved the legal union of the same sex, as if when they come for a blessing, he says, "I bless you," means I approve of this union. That is not implied even here in this document as we spoke about. So. Thank you, Father. Te, kumba phi ïohsngew ba ka jingong hi jong u Phadar ka dei haba i ai ïa kata ka jingkyrkhu, kam mut ba i ong ba, mo kum ban long ba ong ba hooid kane ka jingïadei ka long. Em, kam mut kumta. I Phadar mynne i la batai i ong ba haba phi wan, mut haba i duwai ruh na ka bynta jong ki, i lehse don ki kiba pynpaw ba Father, hooid ngi tip kane ka dei kaba sniew lane kam dei kaba biang. Hynrei ngim don lehse kata ka bor lane kata ka jingkhlaiñ ha ngi ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa kane. Te ka daw da ki wan ha kata ka rukom ban pan lehse ka jingkyrkhu na i Phadar, i Phadar i ong ngi lah ban kyrkhu ïa ki da kata ka jingthmu ba U Blei un ïarap ïa ki ba kin lah lehse ban im kata ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei, ym ba pynsngewbha ïa para briew. Te Father, halor kane ruh phi dang don shuh shuh ne em ban ong? Ngi pule ha ka ktien jong U Blei shaphang ka jingshlei um ha ka por u Noah. Ngi pule ruh kumno ha ka, U Blei u la thang ïa ki shnong Sodom bad Gomorrah. Kine baroh ki la jia na ka daw ka jingkulmar ha ka liang ka pui ka pui man. Ha ka shithi sha ki Roman ngi pule ba U Blei um shah kum kane ka jingleh dakaid. Kumjuh ruh ha ka shithi sha ki Korinth ka lynnong kaba 6 ngi ïoh kajuh ka jingpule. Te ngi hap kynmaw ba haba ki briew ki ïa wan sha ngi ban ïoh jingkyrkhu, ngi dei ban pynïapher hapdeng ka jingkyrkhu bad hapdeng ka jingduwai. Haba don kawei ka jingïathuh khlem pep ki briew ki riam special. Te mynta lada 100 ngut ki ïa wan sha i mynne, kine kim pat jia hapdeng jong ngi ha kine ki lum ki wah. Hynrei lada ka jia ba ar ngut ki shynrang ki ïa wan lem bad 100 ngut sha i mynne, ngam lah ban leh ei ei ruh em hangtai ha i mynne. Nga lah ban ong ïa ki, to peit shane, ma phi ar ngut to wan sha ka office jong nga. Ngan pynlong na ka bynta jong phi kawei ka jingduwai, khnang ba U Blei un pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Ngan sa duwai ba U Blei un ai ïa phi ka buit ka bor ban sngewthuh ïa kaba U Blei u khmih lynti na phi. Ngan sa duwai ba U Blei un ai ïa phi ka bor ban sdang ka jingim kaba thymmai. Tang kata, te ka mut kine ki briew na ka daw kata ka jingduwai, na ka daw ka jingbha mynsiem ka jong ki, lehse kin sa ong to, naduh mynta ka sngi we will part two ways. Ngin ym shong shuh kumba ngi la leh haduh mynta. Te ka mut ka thong ka mir jong kane ka jingduwai ka jong ngi ka long ba kin ïoh ban sdang ka jingim kaba thymmai. Kam dei ba nga ïa mynjur hi bad kato ka jingim ka jong ki. Te, khublei shibun Father. Nga tharai phi la sngewthuh bha ba kumba i Father i ong ba ka jingmut hi jong kane ka jingkyrkhu kam dei ba lehse ban long ban ïarap ïa ki ban ngeit bteng ban don ha ka pop. Hynrei ka jingthmu hi ka dei ban U Blei un ai ki kata ka jingaiei ban sangeh noh na kata ka jingïadei bad ban ïoh ka bor hi na u ban kylla bad ban im kata ka jingim kaba thymmai. Kata ka dei ka jingthmu kaba lyngba kane ka document mo, kata ka jingkyrkhu kaba kren ha kane ka document. Te bad lada phi peit bha ha kane ka document ruh ka kren mo, ka daw kaba kongsan lehse u Kpa Bakhuid u kren ba ngi donkam ban pyni kata ka dur jong ka jingisynei mo, sha kito kiba wan lehse ban pdiang ban pan ka jingkyrkhu ka jingïarap na U Blei. Te halor kata Father phi don ne em ban batai kham shai shuh shuh ha ngi lehse mo, shaphang kata ka dur jong ka jingisynei ka jong U Blei kaba ngi ïohi na ki nongthoh mo jong ka Baibl. To, ha ka Baibl naduh ka kitab Exodus haduh ba kut ngi ïohi bun kiei kiei kiba halor ka jingisynei jong U Blei. U Blei u long uba isynei. U Blei u long uba sbun. U Blei u long uba kynrei ka jingïeit kumta ter ter. Ha ka kitab Exodus. Nangta pat de u prophet Jonah, u prophet Joel, u prophet Mika, u prophet Isaiah, kine baroh ki la kren kajuh shi kajuh halor ka jingisynei jong U Blei. Ki don ruh bun ki Salm kiba kren shaphang ka jingisynei jong U Blei. Lada ngi peit ïa ka jingim jong U Jisu ha ka por ka jingim paidbah ka jong u, phi ïohi kumno U Jisu u la pynïadei lok bad ki nongpop, nongkrom ka shana. U Jisu u la leit rung sha ïing jong Sakeus. U Jisu u la leit rung sha ïing jong Mateus, u nongkrom ka shana. U Jisu u la ïaroh ïa u nongkrom ka shana uba la duwai da ka jingsngewrit, ban ïa uta u Pharisi uba la duwai da ka jingsngewsarong. U Jisu u la kren bad ita i nong Samaria. Mo, ka kynthei mo, ha ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 4. Te ka la jia aïu? Kine ki briew baroh ki la sdang ka jingim ba thymmai. Na ka daw ba U Jisu u la pynpaw kato ka jingisynei jong U Blei. Nga kynmaw, nga la ju leit kyrkhu ïing mo, ngi ong jingkyrkhu Paska ngi ïa ong. Mynta pat de ngi lah ban kyrkhu ha kano kano ka por naduh u bnai January haduh u bnai December, hynrei mynshuwa barabor ha ka por Paska. Bad ki don ha kata ka por, nga kren shaphang 40 snem shuwa, mynta kam don shuh kane ka problem. Hynrei 40 snem shuwa ki nongkitkam jong ka balang, ka mut u katekis ne u rangbah balang u ong, Father, wat rung shane. Wat kyrkhu ïa kito ki briew namar ba kim da biang ha ka liang ka poi ka poi man. Hynrei ngi ong em. Kane kam dei ba ngi leit ban ïa mynjur hi ïa kaba ki dang leh. Ngi leit ban duwai na ka bynta jong ki. Bad ka jingaiei jong U Blei kan ktah ïa ki. Nga kynmaw bun kiba ïa shu shong, bun ki la wan ban pynbeit ïa kata ka jingïathoh ka jong ki namar ba ki la ong, o, u Father um shym la ïeh ïa ngi. U Father u la wan ban kyrkhu ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Haduh mynta ngi shynrang bad kynthei kiba lah ban ïathoh, ngi la buteng, ngi la buteng, ngi la buteng. Te mynta ngi leit sha ïing mane ha Khmat U Lyngdoh ban ïathoh. Bad mynta ha kine ki bnai ba la dep, na ïing bishop ngi la ïoh ruh kawei ka hukum barabor ban leh ka nuptial enquiry. Kaba mut ngi hap kylli ïa bun ki jingkylli, ki don khyndai tylli ki sla ki jingkylli. Ha u shynrang privately shimet shimet, ha ka kynthei nangta pat de lada kumba u Father jong ka para u la ong, lada ka biang na dong sha dong, to ngi ïai teng ngi lah ban pynïathoh. Hynrei kiei kiei kiba pyrshah ka jinghikai jong ka balang ba la hiar pateng, kiba ngi shem ha ka Catechism of the Catholic Church, lane kiba ma ngi ngi shem ha ka Canon Law, ngim don ka bor ban leh ïa kaba U Blei u la dong, phi ong mo? Ka dei, Father. Khublei shibun, Father. Te kumba phi ïohsngew ba i Father i ong ba, mo, wat ha ka Baibl ruh ngi ïohi ba kumno ka kynthei nong Samaria ba ka ïohi kata ka jingisynei ka jong U Blei ka la kylla ka jingim ka jong ka. Bad i Father i la pynpaw ruh katto katne ki nuksa ba i ong ba don ki ïing ki sem haba i leit ban jngoh bad ban kyrkhu. Don ki ïing ki sem hadien kata ka jingmad jong ki, ka jingisynei ka jong U Blei mo, ki la pynbeit ïa kata ka shongkha ka shongman ka jong ki. So, Father, we were talking about, you know, God's mercy, how God's mercy can transform people. So, Father, like, can you add some more to what Father Varika said with regard to, let us say, what we see in the Bible, what the biblical authors, no, have conveyed or have explained about God's mercy? What Father Jose was saying is also this, that the whole of the Bible is a story of God's love, God's goodness, God's mercy for us. In fact, the very definition of God is God is love. God is compassion, slow to anger, abounding in mercy. This comes again and again in the Psalms and in the prophets and all that it comes. But then the only thing that we forget is that just as God is mercy, God is also justice. We cannot take only one attribute of God and project that as everything. Just like we say, we have rights, but we have also duties. So there is no right without duty, and there is no duty without right also. In the same way, while we can be very compassionate as God is compassionate, God is loving, but in the meantime, we must always invite people, encourage people, teach people that they should always respect the law of God. That is part of the justice. Well, we say God is more, it is not a legal justice that we are talking about. It is about a divine justice. And divine justice, what is the divine justice? It is much more merciful, more close to people, more understanding, more forgiving than, say, the law might be. That is why the Holy Father has asked us here also, in number 13 of this document, it is talking about pastoral charity should permeate all decisions and attitudes. And we should not be judges who deny, reject, and exclude. So it is our duty not, as soon as we see something that which may not be acceptable according to the law of the church or according to scripture, immediately to push aside those people. You are all in the wrong and you get lost. We have nothing to do with you. Instead, pastoral charity would require of us that we go as close to these people as possible and then keep inviting them, show them that understanding. We do not condemn you. We do not condemn you, but we cannot accept this particular, because it goes against the law of God, and that's the reason it goes against the word of God. But we hope that you will be able to come out of this and be able to relate to God, to the church, and to one another in a way that is acceptable by, not by my standards, but by God's own standards. No. So we must not make this mistake of mixing up God's mercy with God's justice, because let me give another example. If God were only merciful, there would be no hell. And yet, it is the teaching of the church and the teaching of the Bible that there are human beings who, because of their definite and definitive refusal of God's grace and God's mercy, will be lost forever. All right. Yes. Now, if you interpret God's mercy to that extent that, no, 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 finally everyone will be saved, then there should be universal salvation. Yes. But that is also never taught by the church, which only shows that mercy is to help us to be, you know, to accept that mercy, that goodness, that kindness, the loving kindness of the heart of our God that comes down to visit us, as we say in the Benedictus every morning when we pray also, we say that the loving kindness of the heart of our God that comes to visit us like the dawn from on high, something beautiful. In the same way, we should also be loving and kind and merciful towards people as much as possible. But let us not give the wrong impression as if, so God is so merciful that you can do whatever you like, you can follow your own norms and your own rules, and then at the end, God will approve of everything. That is a very wrong understanding, a complete misrepresentation of God's mercy and God's goodness, and that we must be very clear about that. But maybe we need, instead of being so stringent and so negative and so condemnatory, judgmental towards even people in a, what do you call, same-sex union and all, can we be more compassionate to them, more kind to them, more understanding, more not so judgmental, trying to win them back, to welcome them, to help them to understand. Maybe there are things which they do not understand. They have got their own struggles which we are not able to enter into immediately, no? Because maybe I have a different way of understanding, but maybe these persons are struggling. So what the Holy Father is asking us, can we show us in God's way as much kindness, as much compassion, as much as understanding as possible? That definitely is trying to be like God, no? Yes. Okay. Thank you, Father. Te kumba phi la sngew i Phadar mynta ruh i ong ba mo, Ba kata ka jingisynei jong U Blei ka ïarap shisha ïa ngi ba kumno ba ngin phai biang sha U Blei, ngin wan phai biang sha u. Mo, hynrei kam mut pat ba kata ka jingisynei jong U Blei ka long lehse kum kata ka lad lynti pat ban ong ïa ngi ba ngin ïeng bteng lehse ha ka jingbakla ka jong ngi. Mo, ha ka jingïaid bakla ka jong ngi, ka jingim ka jong ngi. Te ka jingthmu hi lyngba kane ka document ka mut haba ngi kren shaphang kata ka jingkyrkhu, mo, kaba ngi ai sha kita ki briew kiba lehse kiba don ha kane ka pop, kam mut ba ngi ong ïa ki ba phi dang lah ban bteng, ïai bteng halor ka pop, em, kam mut kumta. Hynrei ngi ngeit ba ka jingkyrkhu, ka jingisynei ka jong U Blei, kumba U Blei um ju pynrem, ngi ruh kum ki briew, mo, ngim lah ban pynrem ïa kiwei, mo, bad ngi donkam ban pyni kata ka dur khmat jong ka jingisynei jong U Blei sha ki. Hynrei ryngkat pat da kaba pyni ba kaei lehse kata ka lynti kaba ma ki ki ïaid kam long kaba dei. So, Father, moving ahead, I have another important question I wanted to ask you. Can anyone, let's say in the church, say anything or teach anything that is contradictory to the Bible or to the, you know, approved doctrines of the church? The answer is evident that, of course, we cannot. Nobody can. Because, for example, I became a priest only with the promise that I will obey God's law, God's commandments, and the teachings of the church, and I will obey my local ordinary, that is the bishop, and also local ordinary for us, because we are religious, also our provincial superior, right? So only with that promise. After giving that promise, suddenly one day I cannot say, "Doesn't matter all that. Today I will think differently, I will act differently. I take the law into my own hands, or I will teach, I become the ultimate authority." That goes even against the word of God, and that goes even against the canon law or the moral teachings of the church. Nobody, nobody, no bishop, no priest, no one has got that kind of an authority. We have only the authority that is given to us by God to be his servants, his instruments, but according to the norms and regulations which are there, no? Yes. I wish I could be different, but it is not possible, because otherwise I would not be faithful to the vocation that has been given to me, and that is the thing. So nobody has got that kind of an authority. Sometimes we like to appear like that, no? I am even better than God, no? Yeah. Or I am better than the Holy Father, or things like that. But let us not make that particular mistake, because as the Lord himself says, whatever authority you have has been given to you from above. That means from God, no? Yeah. And so only whatever use of that authority must honor God and his purpose, God and his will, God and his designs. Yes. And we cannot go against that. Father, Ngi don MLP, BSF, army personnel kumta ter ter. Kaei ka kamram ka jong ki ban ïada ïa ka ri. Lane ngi don security personnel ngi don. Ki minister ki don ka security. Ka kamram jong ka security ka long ban ïada ïa ki minister. Kumjuh ruh ha ka balang. Iwei pa iwei na pdeng jong ngi, khamtam kiba halor, ki don kane ka duty ban ïada ïa ka jinghikai kumba ngi la ïoh na U Jisu, lane lyngba kine ki kot bapher bapher kiba ngi don. Ha kajuh ka por u Pa Bakhuid u ong ïa kane kawei. Ha ka canon law ngi don 1752 tylli ki aiñ. Ha ka canon law ngim donkam ban pynbun ïa kito ki canon law. Ngi lah ban pynshai haba donkam. Lada kawei ka rule kam da shai, ngi lah ban pynshai. Hynrei u Pa Bakhuid u ong wat pynbun ïa ki rule. Kaba kongsan ka long ban tan ïa ki briew sha U Blei, ban khring ïa U Blei sha U Blei, sha ka balang. Ka mut kiei kiei kiba ngi lah ban leh ha kane ka por kum ka nuksa, kine ki blessing kiba ngi lah ban ai, to ngi leh katba lah ban ïalam ïa ki briew sha U Blei, sha ka jingïeit, ban sdang ka jingim kaba thymmai. Khublei shibun, Father. Ngi don ruh kine ki jingkylli kiba ngi ïoh, mo, ha ki chat ki jong ngi, te lada phi don kum kine ki jingkylli, phi lah ban phah, bad ngi lah ban kylli na kine ki panelist kiba don hangne, bad ngi kyrmen ba phin ïoh ka jingpynshai. If there's anyone who wants to ask any question with regard to any issue that they have, they can put forward in the chat section, and we will definitely answer those questions. Father, there's one question which is asked in the chat section, and the question is this: Are priests blessing you know, the blessing that is being imparted, are the blessing being imparted for the couple or for the individual? Because they are coming for the priest, no, for this blessing. So are we imparting it as a couple or as an individual? A couple means, in marriage terms, persons who want to marry each other and who have been, that particular union has been sufficiently prepared for, studied, examined, and then judged as okay. Then we call them a couple that is coming for a nuptial blessing. No. In this particular case, when the same sex so-called couple, they come, they are not fulfilling those conditions. So what kind of a blessing are they asking for? We are two friends and we want a blessing for both of us. There is no problem in giving a blessing to both of them because they are individuals, no? Yeah. It is to those individuals that we give. What is your need of grace may not be the same as the need of grace of even the person whom you call your so-called partner in this particular case. All right. While the desire is that, you know, give us a blessing so that our union will be approved as a marriage union, which can never be given. We can put it in whatever different words we want to put it. This is not possible because that authority the church has not given to anybody, and nobody in the church has got that kind of an authority. But the Holy Father, actually, as Father Joe said in the beginning, read the whole document, please. Yes. Read the whole document. Please do not read only one part or the other, because that is what is causing confusion. Don't only listen to all what is said by different people who have got such a variety of opinions. People are free to give their opinion. There is no problem with regard to that. But if you really want to know what the Pope has said in this document, what the Church has said, then from Article 1 to the end, please read everything. And then actually there is sufficient clarity. It is not because we do not understand. Very often it is because we do not want to understand. Yes. I'm sorry to say that, but that is the reality, because Jesus also told the Pharisees, "You guys, if you were not to understand, then you would not have been at fault. But because you understand, and then that is why things are not okay." And that we need to be very, very careful about. Yes. In the name of compassion, goodness, mercy, and all this, sometimes we are interpreting things in a very convenient way, just to solve an immediate problem, but which we cannot do that. I have to take a stand. I'm sorry, no? And that's the reason why. Father, phi lah ban batai shuh. Ki don kiba wan sha nga ha ka sakramen jong ka jingphla pop, bad kim pat ïathoh. Ki shu ïa shong. Te nga ong ïa ki, ngam lah ban ong nga map ïa phi ïa ki pop jong phi. Nga ong ngan sa ai ïa phi kawei ka jingkyrkhu. Hynrei ngam lah ban ong nga map ïa phi ïa ki pop jong phi. Mo, ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kato nga pynshai. Kaba ar pat de nga ong ïa ki barabor, please, wan sha ïing mynne. Wat lada phim ïoh ban bam ïa ka sakramen ha kane ka por, namar ba phim pat biang hi ïa ka liang ka poi ka poi man, sngewbha wan sha ïing mynne. Namar ba phi duwai lang, phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, phi ïohsngew ïa ka jingïatukana. Kine baroh khlem pat ki lah ban ïarap ïa phi. Kaba ar pat de ki don ki por haba nga ong ïa ki ban wan sha office. Ha office, ha ka office pat de kam dei ka sakramen. Ka dei ka jingsreng jingkraw. Phareng i ong teng teng spiritual direction. Mo, te nga ai ka sneng ka kraw ha ka office ka jong nga, te ka mut kin ym sngewthuh bakla shuh. Te ngi dei ban pynïapher barabor hapdeng ka sakramen, ha kaba ki kwah ban ïoh ka jingmap, lada kim lah ban ïoh, kim lah. Mo? Hynrei kawei ruh mo, ha tmier jingïap, baroh kine ki aiñ kim don shuh. Ha tmier jingïap. Te nga ong ruh ïa ki para bangeit, to peit shane, U Blei uba isynei, ha tmier jingïap, ngi duwai ba un plie lynti, un plie lad. Ha kajuh ka por pyrshang ban ym buteng ruh mo. Kiei kiei kiba ngi lah ban leh, sngewbha ban leh khlem da buteng. Katu ka dawai, ngi kyrpad ïa U Blei jong ka jingisynei ban ïarap ïa phi ban sdang ka jingim kaba thymmai hapoh ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid. Te para bangeit bad paidbah, lada phi la shai mynta ïa kato ka jingkylli, namar ka jingkylli ka long hato kane ka jingkyrkhu kaba ki wan, ki wan ban pdiang kum ki shijur, ne ka dei ka jingpdiang ïa ka jingkyrkhu shimet. Kumba baroh arngut ki phadar ki la batai ba kane ka jingpdiang ka jingkyrkhu kum shijur ka dei tang lada ka dei ka sakramen ka jingïathoh shongkurim. Te namar ba kine hi, haba ki wan, wat da ki wan arngut ruh, namar ba kim pynpura lane kim lah ban pyndep ïa kita ki kyndon kiba dei halor ka sakramen jong ka jingïathoh shongkun. Te kata ka jingkyrkhu ruh ka dei ka jingkyrkhu shimet. Ne ka jingkyrkhu ka long na ka bynta jong ki ba kin ïoh ka jingaiei bad ka bor na U Blei ban kylla na kata ka jingim ka jong ki bad ban kylla kaba mut bad ban im ka jingim kaba thymmai. Father, there's one important question that I also would want to ask you, because in recent days we have seen a lot of, you know, the news articles in the print as well as in the, you know, different media platforms. Various questions are being put forward also, not just by laity, even by bishops or priests, you know, who have, let us say, misinterpreted what the Holy Father has said. You know, so how, as a laity or as a faithful, you know, how should we accept these opinions? We are dealing with issues which are human and problems which are real. And so it is not easy to, you know, give a very clear-cut, immediate answer to everything as it is. It is not possible. That is why the church, so many times she has come back to speak about the same reality, which means people are finding it hard to understand. Which means even bishops and cardinals and teachers of the faith and theologians and all are finding it hard to understand. And that is why these questions are okay. But only that I can express my opinion, but I cannot put forward something as if that is the final answer, unless what I say is in agreement with what we said earlier, no? What has been clearly taught. But let the discussion carry on. There is nothing wrong in that. Because these are very human issues, and these are problems which many, many, many people all over the world are struggling with. And so that's why the church is asking, but can we be more compassionate towards these people? Let us not be judgmental towards them. That does not mean compassion means immediately accept this as legal and morally licit and so bless their union and say that now you are husband and wife or man, you know, whatever way that you want to put it, that you are a married couple. That is not what is meant, no? Yes. But at the same time, there is a need for this. So there can be difference of opinion. Yes. But opinion is not the same as official teaching. Teachings. So, for example, I can have a different opinion with regard to, when I was teaching, with regard to hell, no, universal salvation. Sometimes the feeling comes that maybe in the end God will forgive everyone and then God will, you know, that kind of a feeling comes to me. Yes. But that is my feeling because God is merciful. But that does not mean I can say that the church is saying that everyone is going to be in the end saved. That I cannot do. I can give my opinion. I can present my opinion also to the church authorities and ask for, I feel like this. What do you think of this? And if so many doctrines in the church have come because this kind of issues have been raised and studied and restudied, and finally some changes have also come around, no? So let us keep the discussion open. There is nothing wrong in that, but let us not take a position that goes against what has been very clearly and definitely taught also in this document. So if there are bishops or priests or people who are saying things different from what the Holy Father in that document has clarified, we would simply appeal to people, please do not follow those or listen to those or respect those. Those are just opinions, confused opinions very often. And so do, or maybe people who are also enlightened. We cannot say they are foolish, no, because they are very often much more intelligent than what we are and who have studied, but still they are struggling with something, and so they are talking in that. Let us be compassionate also towards these persons, but let us not take that as the last word. Let's always fall back on the clarity, sufficient clarity that has been given to us in this document. I would say that only. Yes. Father, anything? Halor kane, kawei kaba ngi hap kynmaw. Naduh ka por jong U Jisu, ki la don ki nongïalam bakla. Lada ngi pule ka gospel jong u Mathaios, lane lada ngi pule ka shithi jong u Petrus, ka shithi kaba ar jong Jude, ka shithi kaba ar jong Ïoannis, kumta ter ter, ki don ki nongïalam bakla. Te nga dei ban long u briew ba husiar. Nga dei ban long u briew ba shemphang, ban tip ba baroh ki jinghikai lehse kim da biang. Te ngi phai sha ka balang, ha kaba u Kpa Bakhuid u duwai ïa ngi ïa ka jinghikai. Kane number one. Number two, ngi don bok kane ka dong shatei lam mihngi ki jong ngi, ki bishop baroh ki biang, ki ai ïa ngi ka jinghikai kaba pakka, kaba nylla, kaba shai kdar. Ngi don bok. Ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta kane. Hynrei ki don ki ri hapoh America, lane ki don, aïu ki ri kum Germany, ha kiba ki don katto katne ngut kiba ïalam bakla ïa ki paidbah lyngba ka jinghikai ka jong ki. Kumba ma phi phi la ong kiba misinterpret, mo, ki bym ai ka jinghikai kumba ka dei ban long. Ban long. Te na kane ka daw ngi kit ki haba nga kyrmen ba ïa kane ka shuti ruh, ngin ïoh ha ka ktien Khasi. Khasi. Khnang ba baroh kin ïoh ban pule bad kin sngewthuh shai kdar ka jinghikai jong ka balang. Kynmaw barabor kin sa don katto katne ngut kiba ïalam bakla. Na kane ka daw ka long kaba donkam, kaba kordor ban ïoh ïa ka jinghikai ka ktien Khasi khnang ba baroh u luk u lak ruh kin ïoh ban pule bad kin sngewthuh ïa ka jinghikai jong U Kpa Bakhuid. Khublei shibun, Father. Te, nga tharai. Can I say one thing more? Yes, Father. Honestly, when I look at this document, some of us, when we are talking about it, we also said, was there really need of this? Is it not bringing more controversy into the church and things like that? Yes. That kind of a feeling was there. But then, I must also very humbly admit that the Holy Father has got an understanding at the universal level. I have an understanding more at a local, a contextual level. And so I should not immediately say, why is he saying this kind? I believe he has thought about it, prayed over it, studied it together with other people and brought out a document like that. So best thing is to, you know, follow what he is saying rather than thinking that I know better than this. That would not be right on my part either. Yes. Though I may feel maybe it is, for example, somebody was saying, Father Jose was saying in a message that he sent somewhere, I read about it, instead of saying that give a blessing, it would have been better to say a prayer for them, no? I also felt that maybe that would have been a better word and it would not have been so controversial. Since we use the word blessing, Blessing, yes. Immediately they say, okay, so the marriage is blessed now between these two people. That kind of a misunderstanding. So would it not have been? But then we were talking to each other and we said, well, the Pope has used the word blessing. Yes. And so he has a reason for it, and he has explained the difference between ritual blessing and the ordinary blessing, simple blessing. So he has clarified things there. So let us not now try to change what he has said. He had his reasons for it. Let's try to understand that reason, no? Yes. And that would be the right attitude, I thought, that is asked of every one of us. Yes. Yes. Okay. So thank you, Father, for the clarifications with regard to these questions. So, yes, we have a comment here which says, because sometimes without clarifications like these kind of platforms, it can definitely lead to confusion. But we are fortunate enough, we are blessed enough that today we have been able to organize this live discussion so that we can bring forth, you know, some of the points that are confusing, especially our faithful. And we do hope that with the clarifications from the various questions that our esteemed panelists have provided for us, we do hope that it has brought some light, no, to your confusion, and definitely it has dispelled, let's say, doubts and confusions that are there in your mind right now. Khublei shibun ïa phi baroh arngut, Father, kiba la pyllait por khnang ban wan na ka bynta kane ka live discussion. Ngi kyrmen skhem mo ba lyngba ka jingsngap ka jong phi ïa kane ka live discussion kaba ngi la pynlong ha kane ka nohphai sngi, shibun lehse kita ki jingartatien lane ki jingkulmar jingmut ba phi don, lehse phi la ïoh jingpynshai. Bad nga ngeit skhem kumba i Father Jose Varikai la ong, ngi kyrmen ba ïa kane ka document lane ïa kane ka jingpynbna yn sa pynkylla ha ka ktien Khasi, khnang ba phin nang ïoh shuh shuh ka jingpynshai. Mo, namar teng teng ha ka phareng lehse kata ka jingsngewthuh ka lah ban don u pud ha ka. Hynrei lada pynkylla sha ka ktien Khasi ka nang wanrah shuh shuh ka jingshai. Te ngi kyrmen ba ïa kane ruh yn sa leh ïa kata da ki bor kiba dei peit ïa ka. Bad ngi kyrmen ba ngi duwai ha U Blei ruh ba U Mynsiem Bakhuid un nang pynshai ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong phi. Bad ngi kyrpad ïa phi khamtam kum ki para bangeit ba phin nang duwai na ka bynta ka balang, namar kaba suk ban kynnoh, kaba suk ban shu pyni, hynrei kaba eh lehse mo ba ngi donkam ha kum kane ka por ka jingduwai, khamtam na ka bynta u Kpa Bakhuid, ki Cardinal, ki Bishop, ki Lyngdoh, ki Riewniam baroh, bad na ka bynta ka balang salonsar. Ba ki jingeh kiba lehse kum ka balang ngi ïakynduh ngin lah ban pynbha, pynjanai, pynbeit ïa ka, ym da ka bor briew ka jong ngi. Namar kumba ngi la sngewthuh hi na kane ka jingïakren ka jong ngi kane nohphai sngi ba haba khatduh wat ka jingthmu jong kane ka jingkyrkhu kam dei ban lehse ban long kum ban approve lane ban ong ba kane ka dei kaba kaba biang lane kaba ïaid beit, em, kam dei kata. Ka jingthmu hi jong kane ka jingkyrkhu ka dei ban kynnoh ïa ka jingaiei na U Blei, ba lada ki don kum kine ki briew kiba don kane ka jingïadei shynrang para shynrang ne kynthei para kynthei, kin ïoh ïa ka jingaiei na U Blei ban im ka jingim kaba thymmai, ban ïeh noh ïa kane ka jingïadei ka jong ki. Namar kin ym lah ban leh ïa kata da ka bor briew. Kin donkam ïa ka jingïarap ka jong U Blei. Ta ka daw kane ka dei ka jingthmu jong kane ka jingkyrkhu. Te sa shisien pat khublei shibun i Father Jos, ngan shu ai lad i biang, i don shi khyndiat ka jingkyrkhu. Te nga kwah shuwa ba ngin pynkut noh, nga kwah ban sngewnguh ïa u shongknor jong ngi, Bah Albert Nongrum, lehse ki don ki bym tip ba u la pule ha Secretariat Theological College, u la pule philosophy, u la pule ïa ka theology baroh kawei, te kumba phi ïohi u don ka sap ban pynïaid ïa kane ka jingïakren ka jong ngi, ïa kane ka jingïatainia ka jong ngi, kane ka discussion ka jong ngi. Te ngi ai khublei kitbok kitrwiang ïa phi, bad ïa phi baroh Christmas basuk, bad kumjuh ruh u snem bathymmai uba dap da ka jingkyrkhu jong U Blei. I do wish you all a happy Christmas and happy New Year. What Father was saying in Khasi is that Albert here, he was a student of Secretariat College. He studied theology, before that philosophy and all that. And he's the one who is moderating this little discussion that we are having. And we would also like to thank you and your college for organizing this whole program. Thank you for inviting us also. We are also learning, but whatever we knew, we shared, but we have so much more to learn. Okay, thank you. Thank you. Thank you, Father, once again, Father Jose Varika and Father Jose Chungopura, for your valuable time, for spending with us and bringing light especially to the many areas of confusion that maybe people have read through this document. So, once again, thank you very much. I would like to especially thank Saint Anthony's College, the Department of Value Education, for organizing this live discussion. I also thank Don Bosco Media Network under the leadership of Reverend Father Michael Makri. Thank you, Father, so much for this platform that you have given us. And I believe God certainly, and I pray that He will bless you abundantly and, you know, the ministry that you are doing, especially through the media platform here. And once again, I would like to thank all the esteemed viewers who have joined and, let us say, watched this live discussion this afternoon. Thank you so much. Continue to pray for each and every one of us, and especially, as I've said, for the church. And we do believe good things, especially, will definitely come in our lives and our families in this coming new year. And I also would like to take this opportunity to wish you, each and every one of you, a Merry Christmas and a blessed New Year. Thank you.